Kulai pi kena kibaret ngap pedang subhai pi syakane ka Christmas program. Hakane kesengi kadai kesengi kaba kum ki kena kidap dak jingkemen. Kum ka pertai borok ka wairu kidap dak jingkemen. Balai namar ba u Yesus Kristus uwan syakane ka pertai. Balai ba uwan syakane ka pertai. Ban penem ki pom ki jonga ba ki jong pi. Dia nama rabak ni ka program lawalam jagat lawailam ya ka dakat sengkena. Dia nginyo ban rakhi bat kini ki parlok janga ki kena ki badan ni. Nginyo banyak kemen bat kintan usibun ki program bakat sengkena Balang Presbyterian Laitkor kalabu ban penyat hagini kesengi. Balang ngais kem ya pi ki barok bapai ni kapot pinyo ya ka jingkerku kam tam ya kimi kpa ki bedan ringkat balai khun ki jong pi banyak pelut por bat ngi kum ga sengkena te sya bangin poi sya ka benta tungin pendem sya ha ublai bat ngang ngakremen ru baro na pi na preng jong pi ki bapen ken ma pha phenya khabru khman khanang ba ublai un kur khu ya pi kum ki khna te shan poi sya ki benta ki ba bun ba ki sengkena ka penyan tungin pendem sya ha ka jing duai nyai ngo ya mi a try kan ran namar ba me adaran katlem bat komit sengkana ban pen aya kan kesengi jong ka jingkemen ba kom ka partai barak ka wei ka yo ban rakhi ban nge scam kini ka program ki ban sayo ni ka poru kilong ke jingker khu ya ka sengkana ba ya barak ki ba pen ba khana ki barak ki ba sengap ba skor ling ba kane ka channel a try kan ran ya IT khwa ka jong me barak ko Yesu amen de kitang ki perlok jong ni ba ini perlok jong ngakwa ba syua pengin sedang program ngakwa ban kelih preng jong i to mentah kesengi kade kasih jong lo Jisu very good kade jong Jisu kemju ka jeng keli ngabu preng jong piru kane kade kasih jong lo ho jong Jisu ti lada bi pen hang dia ali pin i bakadan wainya kulai, very good. Ye tay? Kasem? Very good. Kasem kulai. Ila jubab da iperlok jonga kadai kasem kulai. Balai bagi sengkena lane balai ka pertai barak away kibu ya kasem kulai. Namar ba omdan manu em ba pediang ya o Jisu. Hakayeng kasem ko jongki. Henry kadai penban kasem kulai. Bat ising oat. Kumno ngitepan balakha ya o Jisu hasam kulai. Kaktien jong blay na lokas kaya thu hangi balapan thia ya uta ukhlung hakasing oat. Nangta ngisuthu ba lakha ya o Jisu hasam kulai. Nakasing oat. Klem tho ba hakayeng sam kulai. Henry na ising oat ngilaban suthu lakha ya o Jisu hakasam kulai. Te menta pan ngi asdang no ya ka program ko jengi ko mi sengkena da ka bangin sedang syua da ka Bible recitation nagi porlok jengi te ni ko por ngan khot kita ki porlok bakin sim ya ka benta ka jongki ngan puli naga gospel Matthias kalinong ka baar ka dikhot beningkong haba la kha yu Jisu ha Bethlehem Judea menba u Herod ulong sim hakmi lawan kiriostan namingi sha Jerusalem Gospel Matthias karnong kabaar kadukot kabaar ki doong hangno ubadang kashin usim kijiu nabangi layo iya uklul junguha karimingi bangi laywan ban mani u Gospel Lukas undang baar dekot bepra ladan te ha kata kari kinang aplang brot ki basa shalom bat kibaya amit kekin hun nang rot jongki Gospel Lukas nong baar dekat bakandai hakmi ru u angel utra ulawan sisndan haki bat kaburam utra kala tenchan barok saudang yaki di kila septing sikat daya Gospel Lukas nong baar dekat bashpong Hendrai uta u angel ulawang haki wat septing Naba hakmi ngawan lam api ya ka kubo babaha ka jingkeman bakrau ka banang
haki berbara. Gospel Lukas kelang kebaar kedekot kebakadway. Naba ha kani kasni lakha yapi ha kasno debet ya unang penem u balong ukres botra. Kani kapor mentang ilas yo snow ya kaktien jong oblay. Te mentang ini penem ha kajing drawing karpat epi baro an snow ha ban kaprem. Kukpa jungi ubahab neng lom khoi ya kerteng gejong me try kum ning sngoban aingo ya kerteng ga bathang tam gejong me ko pa ba me la don kat bat ngi bat me la ya lamru ingi gani ga sngi ga ba crowd gejong me ko pa me yo kum ga jaseng khna ko try ban penoi gani ka program ga Christmas program kan try ha gani ga sngi ga ba menta ngai skam me ko try ban don kat bat ngi we pi baro ki nong shimenta ban don kat bat ngi ko try jisu kum ga jaseng khna bat iki pra bangai gejong me ko try ki bas bagi bas ngap ru ya kan ka program ko try ngai skam me ko try melong kat bat ngi ha ki sngi bagi por baro ai bagi ni ki kentien ru ki bangla yos ki ba kini ki khna ki la puli ha po jong kan ka por ai ba kan long shisha kan try ka bandar shong sa kar hai ha ka donut ga jungi iwe pe baro ba kan long ru ga jing shai na ka ta ka jing em ga jungi bangen la kan try ban rai kala ma ga gospel ga jong me ha ga jing em ga jungi ka man na ka sngi kan try hi ka yangi bangen nang ban iya jame ban ting buro bi ka teng ga jome bat ya lam yangi ha kalenti ka ba bet bat ka ba ha ya lam yangi ka jing em kat ba me nang ibet ban pensa yangi ha sala jong kan ka khandau ten yangi ko kan rat dagakti badan bor ko bala mong ko bala misnam go jong me ko try shim ko try kani ka por baro ka bang sa atwai bangan ka pada khmat go jong me tang ga jingu bat ka buram ai shame batang shame hi amen Kubleshibun ya pi kum khna pil ai ka to ka Bible recitation ka long ke ek ga jingkar khu ya ki basngam ba ya phiru to na ya tristom na ga por support menta pan in pediang sakawai pan ka benta kata ka log jing shat na ki parlok ke ba in ya ka choreography te hang ni ka por yin pediang no ya ka ni ka jing shat ka chongki Let earth receive
kublai shibun ya pi kum khna kasap jong pi kalong sya ka baitanan ban ublai na kerku ya piru ba pinang yo isu ki sa preng jong pi ba pinang ai menta pan ngi opediang sei ka wei pan kata ngi yo ya ka short play na ka seng khna pini na ka por ya ka sap ka jong ki kum ju ke ba kan ai ba khobor na ka por kalong ka ba pinap prakhat ba ke ba kan ai na ka por tong nya pen ya ka benta ka jong ki Kalaja 8,000 snem menshwa ha kapor ba usim Herod usinshar yakahima Judea ublay ulapayu angel Gabriel sha kashnong Galilea kabakirteng ka Nazaren sha katay siti kabalete ktien bad ubriw ubakirteng u Josem kakirteng kata katay siti kalong ka Mary Kuplay, pa kabala yo ka jingay ay ba kraw utray undan lambat pa lakir kuya pa hapenengki kentay. ka Mary te kala sngaw khuslay e bar kala pusan halade Kabakumno kalawan long kata kajing kublay. Tuat syap tiang ko Mary na ba pala syem ka jingay ay bat ubelay. Deha kami pan sapun kun halak po bat pan kayu kun bat pan kot ya ka kirteng jang u Jisu. No kani kalawan long habangam pari thoyo brio. Umin siyam bakud unwan hapa bat ka bor uba kli tam e kan ka alor jang pa na ba ita iba kud ya iba on ka on kot ukun ublay. Hakmi ka Elizabeth ka kur jang pa ka ru kalapun kun shinrang ha ka jinglong temen jang ka bat unye ulong ubanai uban riyo yaka balaju kot ka balingki ka wairu ka ktien na ublay ka namlong klam ka bor. Kami kasakri chong try to kan long nga kat kun kaktin chome. ha kata kapor ka Mary kalalet ban yathu ya u Joseph ya ka e ka ba u angel utray ula paw haka Joseph, ngawan yu thua pi bau angal try ula pau nga bangal pun kun blay. Kumlo kata kala Balang ngam laban penyanyi kata dalai liru. Henry u Joseph ba u long u bahok man ban pelat no jar yaka Henry haba udang pusan ya kini ki e ru hakmi u angel utray ula paw ha u ha ka jing pot sneu jong u Kucasa ukun David wachak tiang machin ka Mary katunga chome na ba un penem yala Gabriel na ki pop joki. Dia haba u Joseph ula khi na kabatia ula le kumba la hukum u angel utray ya u bad ula shim ya ka Mary ban long ka tanga jong u haba ka Mary bad u Joseph kila poi ha Bethlehem kaporti kala khamit bon Gabriel kila wan lang sha Bethlehem ha kata kapor bad kumta ki yeng Gabriel kila dap da ki nong shong basa namar kata umdan shu manuru man khot basa ya ka Mary bad u Joseph Kong dan yang basani em bagi nyo ban khan kun ublay
em dan sekasih Khynnah. Ba, dan yung basan yang bingin yaban kan kunublay. Em piba dan sekasih Khynnah. Kumta kila wa chaka bansa mien bakila lab ya kawe kasem kabadon harut shnong. Mary, yang ilay na hakatay kasam bingin yaban kan kunublay. Ali chulam. Tiha kata kapor, shiteng senia, kameri kalakano yukun ublay u Jesu Christ. Bat kala sop yu da ki jan sop, bat kala pentia yu ha kashing on. Ladon ti ha kata kari, kinong ap langbrod, ki basa mit bat ki kenhon langbrod jongki. Hakmi ru, u angel utrai, ulawan shisendon haki, bat keburam utrai, kalat tenshan, baro saudong yaki. Wajib tiang na bah kami ngawan lam happy ya ka kubor babha ka jinkmen bakraw ya ka banlong ha kibriw baro namar hakane kasngi lakaya pi hakashnong udebet ya unong penem ubalong ukris uba utrai te kani kalong kadak ya pi ba penshem ya ukalung ubada sab da kijan sab ubada tia akashing ot. Kiriu stan, nari mingi, kila yoi ya uklor, hasahit beneng, uba kraw, bad uba pela. Hey, uter klor iplabha mo. Ot ken iplabha. Tuli le buat uter klor. Na uta uklor, kila sngoto bala poy yaka, bansa kayus iem kiju. Kumta, kila lej ban buat uta uklor, ya uba kila yoi hamingi, ula lej hashuwa jongki, tad onda ula poy, ula mi haneng, ha kajaka badan uta uklung. Ti haba kila yoi ya uta uklung, kila kemen da kajing kemen bakraw Haba kila wanru ha kata kasem kila yoi ya utau kelung lembat ka Mary ka kemejeng u haba kia dem kia mani ru ya u. Pet deni mu konsiem. Ot ken de konsiem. Tu ni lek yang pet.
ba kani ka short play syapang ka jingkha yu Jesus Christ ngi yoi bom dan setia ba pediang basa ya ka Mary bad u Joseph ban kha yu khulung Jesus Henry mangi bala tip syapang jong u ngin pediang bad kha yu ha ka donut jongi Minta nginyo in pediang Segawi ka benta kata nginyo ya Christmas Carol nagi Khynnah ke beren Piru bapak ya kania tu nginyo rawai lang nginyo carahem Bang nginyo ya kajing rawai ka bos tenat pedang ni kapuar Celebration
Pementah ila pos bagi bentah berpeluai no ya kan ya Christmas kalau ke jongi kalau ke pas ngosi berpeluai henry kam sya kapur tengi hab banyak peluai no ya kan ka bentah tengah ai khoble ya baro ke nong sementah ngadu bas dang hadu bakut jong ada ke sementah kalau ke pak piyo sya jibku kham tang pi ke bapai ya kan channel piyo kham ta ke mi paru ki ba alat ikun jong pi ban pe ya kan ka bentah jong ka sing khna te ngim dan issue ni kapur dengan khat ban ni khat sindan ya item basan ban peluai ya kan ka jing skri bar haju kapur nga ai ka jing khoble Merry Christmas ban advance happy new year te ong Merry Christmas ya baro Merry Christmas, everyone. Haba ka utno jong gane ka jing sekri kena program jing Jingiaseng Khynnah tu pela jingi dak jing kerku ko bakan saitam ka jong me ka nyablai bat ka jing ai ka jong try jing ba Jesus Christ jing ba jong blai kwa blai khun blai men sim ba khoi ai ni lai no long wei blai ye shong sa shong tap kar hai le man ni kum Jingiaseng Khynnah bat kum jur men yai long rangkat bat kini program bat cela ka jong Balang melaseng melate kan jaka bat kirunge tru khoj bengu badam sekri ba mane me nang ne baklang satlak jong ne kari perthai menta bathodi bom jukutro amen